Halor Kapatisi TV. Habapan pa ko jing ngolem halor ka jing khlano Dr. Didi Lapang. Menteri Sarkar Jela uba poling do uloong. Ba Dr. Didi Lapang ulano senjang sibun kum unong elam. Kum Menteri Rangba, kum unong elap bat kum unong keren pai ba. Uba pol apen kan mau, bah kapor ba ujob ningkong kum UMLE. Dr. Didi Lapang ula jid yu bandan nakakan hun Menteri Sarkar. Pat kani kam dei tang kasian ka baningkong. Henry kala jaru hadian ba ujob akasian ka baar. Ulapan kan mau ikin tien gi bau Dr. Didi Lapang ula keren. Pa om dei ban khanye la die kum ubat tip lut. Namar baka jingyo jing tip kanang bateng kat manang ya lenti. Pat sisien ba pila ong bala tip lut ka jing tip lu kalakut. Ka jingklat no jung mahe Didi Lapang hakarta ka balayau kandai pudreu stem karta shibenta ho ya shim bakadai ka jingdu ka bakrau ya ka jela ka jungi Henry akwai pat kaliang na shim baka jingim jong nu rangba ro shi jingim kalalong ka jing kerku kalalong ka ek bangi di ban spongu ba ngiyo ya urang ba uba leno senyang shibun sha tiar jong ka sensyar kadar kumu Menteri Rangba kumu nong elam kumu nong keren pai ba kumu nong yelap bat kumu brio uba la influence ya kajing im jong shibun ngut di ngashim baki kentien ibau malapang un internalize bat long ganuk sayangi kolong kitu ki kentien ki bangi syam na kijing thok bakoi boong ba ngalap pendap ya kajing marek thong bat ngalari la kajing ngai de na kata kadau kajing du no jongi yau ni orang ba hoi kede kajing du ka bakrau dari ha ka ju kupor idon dawan ngongu yau blai bau la ai la sei yau ni orang ba na kalong yeng ka baduk ka ba sitom ba ban long kanuk sa ya ki pepat ba kijing kijing tenju barbor kisai ya ka bahatam ka ba don hapo jong brio hakajing keduk kam jonga baru malapang ngorong ba don bok ba hakasin ka bang job ningkong kum MLA Arhajar lai ulai ibet ban jit yang bandan haka cabinet bat ngakan mau ba hakasin ka bang ningkong ka bang grand assembly mas ndap grand upha syanga iwe islip ibang akan mau haduk benta wa ka utho well done morning shows the day te bat nang klet ru bahawa ka don ka lenti yu ban reshuffle ya ka sarkar hadin pat akas nam Arhajar kandai ula keren ya kani ba kadon ka jingjit apreng jong yang bat yu we UMLA bal khamrang ba uang ngajit yu samla ngajit yu ba pu te ngala la learn shibun ni orang ba bat ka jing im jong u kadai ka testimony ya ka jing klan jong ka mensium jong brio ba habangi kedu i ki jing ngim dei ban sha job haki Henry ngi dei ban job kelai ki kata kadai ka jing klan jong ka mensium jong brio orang ba ka wei hui kai ba ya ka jing lerit bat ba kanu ka office kadai kam dei ba pinchim ya ka kum ka kerdan syem ya ka kum ka jingkit kli singim ya ka kum ka jing syakri ban bahaya kata ka point ka baar ka ba ngajukan mau berbor uang buat syem ba melatip lut maru brio ubaong bau tip lut dan isu bau dang len te namar ba mayai len nakata mayai tip ka klip mat ba ong ba melatip ba sutu ba melanang lut kata kira bakut joga jing tip kita di kat tu ni pasok ke bang yot no ni orang buat